te habai hakani ka stem nga shikwa ban pinkan mau la ni ban ai U Blei ya phi baro hakakerteng ka bathiang bat ka badon bortam ka jong utrai jisu bat menden kesngi ngidang ngedep ban rakhi ya ka jingmi pat ka jong utrai bat mentaru kadai kesngi jong ka baningkong bat ngi shat ya khot ya ka kata ka Easter Monday bat hakani ka step habai nga klem shem la pynkhreh shapang kata ka Easter Monday Henry ngin ya bet shakaway pat namar ban le si minen kasngi phila yo sngo shibun ma shapang ka jinghikai lani ka jingiathuhkhana ka jingren shapang ka jingmi pat ka jong utrai jisu bat hakani ka step menta ki hep ki beit nga shikwa ban pinkan mau ya phi baro shapang ka Bible bakalong ka Ktien U Blei ya ka jingdon kam ha ka jong bat ya ka bor kabadon haka ti shwa bangin ngin ya chaprang e kani ka program ka jongi ha kani ka step ka bamenta ngin yo ya ki jingrwai na ka kot jingrwai ka ba phila ban shem ka number ka ba shispa ka ba anriu spa phra ka ba Wan Khynnah ka Jerusalem bat nga sngoba ban khot ye I lam ki lendo bat I napi sabet ramsi be in yalam ya kani ke jingrwai bat hadian kata baladep ba la kut kani ke jingrwai ngan khot pat ya I sai laker mar banyang I hep I ba I jongi I ban pule ya ka Ktien ke jong U Blei bat hadian kata ngan sadwai manga Jerusalem, Ktien Jisu Bashethlehem, Khynnah Bamentaru, Kirwai Iaroh Yakaju, Skap skap skap, Khynnah Iaroh, Skap skap skap, Iaroh Khnawai, jong Hosanna, jong Hosanna, jong Hosanna ya. You try, ban pule ka Ktien khamwai, lenti sha tenge ban yo, buram ashu Blei maro, skap skap skap, Khynnah Iaroh, skap skap skap, Iaroh Khnawai, jong Hosanna, jong Hosanna, jong Hosanna ya utrai. But crowbar lam, kirwai lam ki survava, rindam bas ya ki penjam, Hosanna ki ba jong tam. Skap skap skap, Khynnah Iaroh, skap skap skap, Iaroh Khnawai, jong Hosanna, jong Hosanna, jong Hosanna ya. Ngan pule na ki jingrai sam kaba chispa khat khandai kalanong kaba chispa san ka Ktien jong me kalong ka sharak ya ki kejat jonga bat ka jingshai ya kanti ya jonga tungin let U Blei haga jingdwai U Blei ko pa jingi ubahap nang ni somat aingu me ko kanrat ba yet ka jingdon rangkat ka jong me na banta ka jingim ka jongi bat ka jingdon rangkat ka jong me na banta ki e baro ko try kanat ya ka ba me mela ai hangi ku Jisu bakodor ya ka sngi ka por ya ka yai ka jingim ka jongi om tangi ki hep ki berit ki ban yo sngo bat ki ban snap ya ka Ktien ka jong me bat ngasngo ban aingu me ko try ka jingpule lat plelenti ka jong me ka ba me mela don rangkat lem bat ngi ku Jisu
bakador bat ki snem ki por ki balalit no ko trai be bat mame malayai don ringkat bat ngi ko trai malayai senran malayai ai bor mala kershan ngi haki por haki jing em ki jongi iwe bi we ko trai hal ki jong ki yeng ki sem ki jongi bat ngi so banai ngo eme ko kanat bakador hakani ka step pan bakini ki hep ki beret ki baki ki la yo ban pule ka ktien ki jong me ko jisu bakador ngi wan ban IT eme ko trai kanat ki programs ki besa bat ngi so banai ngo eme ki ai baro bat ngi IT ngi boti eme ko trai be don ringkat bat ngi ko jisu bakador ngoi kini ngi pan ka teng jong me amen. Bat hakani ka por ka bamantangan khot no ye I me ba ai hi simais im iban ai ka jingrwai kerpang hakani ka step ka bamenta. Bat hadian kata ngin sayo no ia ka jinghikai na ka Ktien ka jong U Blei. Oh, how I love you, Jesus. I know that you love me so. I love your word that tells me, to you I belong. Though I am weak, you are strong. Your hands so big, they carry me. Though I am weak, you are strong. Your hands so big, they carry me. True, you love me so much. True, you love me so. True, you love me so much. My heart just overflow. Do I am weak, you are strong. Your hands so big, they carry me. True, you love me so much. True, you love me so. True, you love me so much. My heart just overflow. Bat ngi so ban ai ngo na ka wei ka por sha ka wei ka por ka bangiyo ya kum kini ki la lani ki kabuk siar lani ki bynta ki bangiyo ban ya hikai ban ya penkan mau ka Ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por bat ngi la yo I bon man lagi sande ngi pet lagi jong ki yeng ki sem ki jongi bat ngi ya mentang ila yo lat ban wan sha ka yeng ka ba kentang ke jong me bat ngi yo lat ban shakri ya U Blei bat ngenang ya dwai ru hakini ki por bengenang yo ya kani ka jingiaseng ka ba ngin sayo no man la ka sandi wat ya ki hep ki berit ru bat ngi so ban ai ngo ya U Blei ya ki ai baro bat hakani ka por ka ba mentang ngin ya sngap ki hep ki berit bat ngi sngo ban ai khu Blei ya la ki me ki kpa ki bayeng bahasem ki na lani ki ba ki nong yarap kam jong pi ki ba don hayeng bakin yo por ban sngap ia kan ne ka Ktien ka jong U Blei ngin yo ia kan ne ka jinghikai ha kan ne ka step ko ki hep ki beret om tangi ki hep ki beret henrei yang hilang ki balasan ki bala rang baru ka Ktien ka jong U Blei ka Bible kalong ka Ktien ka bakraw tam kalong ka Ktien ka jong U Blei tungin ya pet tang kandiat ya ka ngin ya sha skor shaphang kani ka Bible phila ban kali phila ban ong ba ka emis kani ka Bible ka day ka kot ba ka ba he ba ka tu ka bangi shet pendon kam mo ka ba shet pendon kam ki ba shet pule met labat step hayeng ngidon lagi jong ki kot ba ngidon lagi jong ki Bible ngi ong hanrei ngi ki khna ki bala khamsan ki dei bandon la ka jong ka kot ba kemut ka personal jong ki hala ki don ki nu ki wordings ki jong ki ba ki sngo tanat la ni ki ba kham sngo sho kamen sim la ban underline ya ka
kum ya ka kot ka baki kira haskul khnang bakin yo shibon ba ya ka jingim ladangila ban pule lani ban puson lani ban sengap ban perkhat bahai ka Ktien ka jong U Blei ti kumta ka ka Bible ngan kali phi bat ka Ktien Bible hang ni ka bawan na ka Ktien Greek kamut by bila kabamut ka kot lane ka kitab book ni siyong ka kitab ni kot a book ti ka Bible ka day ka kot ka balarem tam ha ka perthai bat balapen kala bon tam ya ki weipat ki chai Ktien bapher ki bapher bat ya kan ni ka Bible pitip ko ki hep ki ba it jonga ka Bible ya ka Bible sngap ha men ha ka tu ka wei ka sin I miss bi khar ka ngor ila kren chapang ka ni ka Bible bat ngayai pen kan mau ngayai ban biang ika sngob ha ban nya sngap lang wat yang ngaru ningkong kayai pen kan mau sngap ha ki hep ki ba it ki ba sngap ha yeng bat baro ki ba phi sngap ya ka Bible la pen bynta ha ki bynta kata ka long ka Old Testament but ka New Testament kabadon lai phu kendai teli ki kitab bat ha ka New Testament ka don arfu nyo teli ki kitab bat ya ka Old Testament la tho shwa u Jesus Christ bat ya ka New Testament pat la tho hadien u Jesus Christ haba ong testament kamut convenient lani ka ni ka jutang ni ong to bat ka ba phla pat ka long sngap ha ka ba phla pat ka long ba ka ni ka Bible ka long ka ba kerpang hadu kata ngi kamdan syo da ka wei pat ka kot ngia pule shibon baki kot haskul ngia pule shi ngia pe shibon baki ki jingiathuhkhana ki bangi la ban pe ha TV ngi wan chi Jingiaseng ngi yo sngo ngi sngam henrei ladangi pule ngi wat ika jing start hakan ika perthai ka ba baro ki otha ki nongtho kot ki ba start sudah henrei la ong hang ni baka Bible ka long ka ba kerpang hadu kata bat ngin ye pet ika ka kata ka jinglong kerpang jongka ni ka Bible ka jinglong kerpang jongka ka balong very unique bat habangi perkhat bun sin ngi perkhat ye kan ni ka Ktien ke jong U Blei habangi pule ngatharai don na phi ki batip bat le se yo don ki bom tim balai nga ong phi yo don ki bom tim kalong ba don shibun ba na pedeng jungi wat habangi syong hakini ki area jungi Nongthymmai hakatai ka caka ka banganga syong ni siyalit pet bun sia ni gitu ki Bhojpuri kiba maki dahong ki ap ban yo ya kata ka Bible haka kti ke jongki ha ka Ktien Bhojpuri bat ngingit scam ba U Blei un yai don lani undon ringkat bat kitu kiba penkala ya kani ka Bible lani ka Ktien ke jong U Blei sya ka Ktien Bhojpuri bakin ken la ban kam pen koloi lani kam pen trei kam shitom ban pendep no ya ka khnang bakini ki Bhojpuri lani ki wei pat ki chai Ktien ki bala pon ba ha ka Bible ki la yo ban bat ha ka Ktien ha ki Ktien ki jong ki kum bangi ngi yo ban pule ya kani ka Bible da ka Ktien la jong ka Ktien khasi kalong ka ka bakodor na kata kada wa ong ye phi ko ki hep ki be ka balong very unique kani ka kot ba ka balong ka kerpang hadu kata omdan de ki wei pa ki jai kot ki bala ban ai jing tengen yangi kamdan shu da ka wei pa ka jai kot ka bala ban ai ya ka jing pen sob hai ka men sim ga jongi lani ka bala ban ai ya kata ka bangila ban shem ya ka ba U Blei ula ai ya ka
ban penjat ia ke jengmut jeng perkat jengi om dan ka wei pat ka kot handai de tang ka ni ka kot ba ka Ktien ke jong U Blei ngin ye pet ye ka ya ka ni ka Bible sngap ha ya ka ni ka Bible la shem kum ki wei pat ki kot la ni ki kitab namar ba ya ka ni ka Bible la tho ada ki sau phongut kata di ka badon kam bahas ngap ha ki khna ki hep ki be sau phongut ki nang tho bat ha ka por ka ba jrong ba bat ka ba jlan ba kum ba khat riu spa ai bat ki ne ki nong tho ru kim tho ha ka jo ka por ha ki snem ki ba pher khindiat ki ba tho lang ha ka jo ka snem bat ha ki chaka ki ba pher balai ngong kum ta ki hep ki beren pidon hayeng shibon teli ki kamra ngan ai phi kanuksa don shibon teli kamra pidon ha kamra shongkai pidon ha dining room lani ka chaka bam lani pidon ha kamra thia pidon lang bat ki table ki desk ki jong phi ki she ki jong phi la ban pule kot pidon la ka jong ka chaka ba pynkhreh kot te uni unong tho lani unong puson ye kan ka Ktien ki jong U Blei ru don la ka jong ka chaka kamut ka di kata la ban puli kot habar ti uni nong tho Bible la ban tho habar la ban pusan ha kan ka chaka bat ya kini ki nong tho ru kim dei tang ki breu ki bestan sngap ha ba tho ai ka Bible kim dei tang ki breu ki bestan la ong ba han rei ki don lang kum ki siem kum ki prophets ki nong ap lang brod ki nong tong dok ha bat ki breu ki ba kum ma phi manga henrei ki bala jet gerpang dau Blei U Blei om shem la jet lut ya baro henrei u jet tang khendiat de tang ki bala jet ki jong U Blei ki ai ngan pen kan mau biang ki bala jet ki jong U Blei ki dei us im ki prophets ki nong ablang brod ki nong tong dok ha bat ki breu ki bakum manga lani ma phi ki hep ki beret ki ba phi dan phi sngam lani baro ki balasan ki balarang ba ki badon ki bapet ki basngap ye kan ni ka jinghikai ha kan ni ka stem bat kum bala ong menne ki tho ha ki chaka ki ba pher bat om ha ka jo ka por phinom la phi hayeng sngap ha om ha ka jo ka por kamut email phi I pynkhreh kot menta san baje shibet dawan sai tu iwe in riu baje shibet dawan sai papa shibet khandai baje ka don la ka jong ka timing ban pynkhreh kum kanuksa ban ai phi na ka Ktien ka jong U Blei ki ba U Blei ula jet sngap ha ka chaka ka ba kum no kini ki ba U Blei ula jet ki tho ha ki chaka ke ba kum no ma phi phin ong nga khreh kot ha kam rathia handai sngap ha ka bala tho ai ka Ktien ke jong U Blei kum u Moses u tho ha u lom si you ni she ong ba ngi she don ba ke to children's fest si nai o Moses ula tho ha u lom si nai kis im bat ki prophets ha ki Palestine ki don ru sa ki wei ki prophets ki batho ha Babylon bat per sha kum upol ha Asia bat Europe kum u Yohanes ha bat Damas kum kita ki ba U Blei ula jet ban tho ki ha ki chaka bat ha ki por ki bala ki jong bat kum ta ter ki badang bun ki ba kynthup ya ki lai teli ki deuba kata Asia Afrika bat Europe kum ta ter ki hep ki ba it kalong ka ba ban sngau thu lani ban pusan lani ban perkhat ye kani kumno kini kila ban tho ye ka Ktien ka jong U Blei ngin ye pet ye ka ba kumno kila ban tho ye kani ti kumta ka jingpula bat karpang jongka ka long kumbangala ong wat la ki tho ha ki chaka ki ba pher ha ki snem ki poru ki ba pher sngap ha
Henry kini ki sau phong ngut ki nong tho ki tho ya ka ju ka khubor kaba ka Bible lani ka kotba ka don ya ka jinglong tangkawe PM ku tu ka kotba ki bangi puli hayeng ka bahe ka barben ki puli tangkawe kini ki nong tho ki ba U Blei ulajit la kompai lang hayaka hangta bala tho la bu yaka tangkawe kata ka balong ka Ktien ka jong U Blei ban kham pen shisha shu yaka ka long ka jing shisha ka ba phla namalada phi puli ya ka Bible nado ka kitab Genesis hado ka kitab jing penpau kaya tho be yangi tang shapang kata ka jing it ka jong U Blei yangi bat ka jing ia ka jong U ya U Jesus Christ long kum batho da uwei ubriu long kum batho da uwei ubriu kamut one other dan da ki wei pat ki briu ki ba la ban wan ban tho la ni ban pen kalai ya kani ka jing tho ka ba beteng na ka wei ka kitab sya ka wei pat da ka chu ka jing mut continue of thirds Bat ye ka jinglong ka bacanai ba ka babania ba. Ba omdon kanu ka jing bakla ha kani ka kot ba. Kini ki kot ki banga ong epi ki hep ki kot ki bangi pule ki school ki college ki universities ki no ki bangi pule ki don shibon ki jing bakla. Handai ka long ka bafla balai ba ka jinglong canai ba ka jing bania ka babha do kata-kata bat omdon jing bakla kadai ka kot ayu ka kot ba lani ka Bible to habagi perkhat chuchu yaka ngisngau phlani em ko ki hep ki baet lani ki hep ki beret habangi perkhat yakum kini lese ngila ban kali kumno kalong ban long kumta phin sa ong ni mis kumno lahi mis ban long kumta bom don chu ka jing bakla la ngin saya pet ke ikata ka jing persat man sim ka jing U Blei ha kini ki brew ki batho kim ya shong lang ha ki ju ka jaka lani ha ka ju ka por kumno kan shula banlong kumta phinong kumno mes kan shula banlong ki shong la ka jong ka jaka ki shong la ka jong ka por ki shong la ka jong ka kamra lani ka jingmut jing perkhat jong ki ha ka ba kumno ngin pet heb e phitip ko ki heb ki ba e namar balai ba unong tho u bakrau tam bat u bahakli e udei tang U Blei u bau ben sim jong u bala persat ha ki briu ki jong u bakin tho ngini pet chu eka ban kham so tho ka e ka cha ka jing kata ka jing persat men sim lani kata ka jing tho ka ba kam don chu kanu ka jing bakla kini baro ki sau phongut ki long ki bala persat men sim da U Blei hi inspired by God but la penlong yaki ban tho sngap ha u persat men sim kumno phin ong ka jingkali ka barmi hang ne ka long ba Ukraine yaki ka jubab ka balong Ukraine yaki ha ki jingmut jing perkhat ki jongki Ukraine ha ki mensim ki jongki open pau ya la de ha ki lengba ki jing itho pau bat ki jing pho snew dreams and vision jing pho snew ka mut dreams ka jing itho pau ka mut ka vision but kuki hep ki be khnang ba phin kham su tho shu e ka ni ngin ya prasyang ban yes go tho sngap ba ki hep ki be namar kata ken kani ka Bible ka long ka Ktien U Blei kani ka Bible ka long ka Ktien U Blei ka balong ka bakentang hado kata-kata bat habaki briu baro habaki pule yaka ki yo mat shibun
ya ka bor kaba pen kemen yang i hakapor kaba ngisngau si ngisngau kenja ngisngau temang ngisngau shitam lani ngisngau tieng namar baha kani ka Ktien ka mensim ka jong U Blei ka donaka ngong i pi ba om dan da ka wei bat ka kot ka bala ban ai jing tengen yang i ka bala ban pen so bahai ka mensim ka jong i U Blei ula kular ha kani ka kot ba kani ka Ktien ka jong U Blei ula kular tang ki bayo ban mat ya ka U Blei tang ki bayo ban mat ya ka bor jong kani u ong hangi bangan pen kemen ya pi ha ki por baro ki kita jing sngow si ka jing sngow kenja ka jing sngow temang ka jing sngow shitam lani ka jing sngow ting ngi ki briu baro ngi don ya kata ha ka jing im ka jingi i wei pe i wei nginom la lait henrei ladangi bat ya kan ka Ktien ke jong U Blei ladangi pule ka Ktien ke jong U Blei pen scam ngi but pila ban shem ban pen shisha chu ya pi ki hep ki be ye sngap pule ya ka naka shithi ka ba ar u Timothy ka lanong ka balai ka khot ka ba khat riu ka ba tho kum ni ka jing tho baro ka long ka bala prasad men sim da U Blei but ka ba mentoy ya ka jinghikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen melien ka ba ha ka hok pi hang ni ha ka Ktien ke jong U Blei ka la ya tho sha yangi ya ka jinghikai ngi yo jinghikai shi bon ba ngi puli ka Ktien ke jong U Blei ya ka jing sneng nang ta ya ka jing pen bet la dangi bakala ngi yo shi bon ba ka jing bakala ka jingi kum kibrim gidan shibon ba hanrei U Blei U hikai U sneng U kentu kan pa mengi bat kam tam ya ka jing melien ka basniu ka jongi bat U Blei U hikai yangi ya ka jing melien ka ba ngi dei ban yo ya ka taka hok kamut U Blei la dangi pule ka Ktien ka jong U Blei ngi yo lut idon lut hang ta all scripture is inspired by God and is used for teaching, for reproof, for correction, and for training is righteousness. Ngin pe chu ngin pengkut no ki hep ki be nga thrai kala kham slem khandian so bha ban ya ngap ban sha shitom ngin pe chu shapang ka jingkan tho ya kani ka baro ai kini ki bangila kran chakmat kamut ayu kata ka Bible kabala prasad mensim da U Blei kabahikai yangi kabangin long ki khna ki batips ngi ki bakongo sneng ya imei ipa ki bating ru ya U Blei om dei tang ki khna iban ting U Blei yangi ki balasan ki bala he ki bala rangba ru ka yai pen kan mau yangi bangi dei ban ting lani ban shep ting ya U Blei bat kabahikai yangi bangin long ki khna ki bahong bat ki bayat ru ha ka hok bat ka jing shisha kani ka jing hikai ban yat ha ka hok ban yat ha ka jing shisha ka yai pen kan mau yanga yangi lang baro ha ka ne ka stem kumta ki hep ki be kani ka Bible ka long ka Ktien ka jong U Blei to ai bangin ko ngu tangika bat to ai ru bangin nget ngin pusan baha tangika bat habangi puli ngimdei ban puli yaka tang bandep rukom nang ta kumjuh ru hakani ka Bible ka balong ka Ktien U Blei kan long ru ka syarak ya ka lentiyat ka jongi lani ka jonga ka baman lakasngi haka jing im ka jongi kumba puli itu bapuli mentan isai laker marbanyang ila puli nakani ka jingrwai kisam ka lenong ka bashispa khat khandai ka dekhot ka bashispa san tungin yo ong lang ngin yo buat lang shai sien pan ban yai ne ha ka jing kan mau ha ka jing im ka jingi ban yai kan mau na ka por shi ka por ka Ktien ka jong me ka long ka syarak ya ki kechat jong ha bat ya ka jing shai ha ka lentiyat ka jong
nga de cookie hep ki beet hakane ka step bat ya phi baro ki ba phi pet ya kane ka programs hakane ka step nga ngo ban ai khu blei shibun but na banta kini ka programs yang kani ka Wan Khynnah tu Iaroh nga ngo ban ai khu blei ki benta ki ba pher ki jinghikai ki ba pher ke bangi yo na ka wei ka Sunday sha ka wei ka Sunday na ki wei ki miss sha ki wei ki miss ngi yo shibun ba ki hep ki ba et nga thrai phila puson baha bat phila ya prakhat baha phila pet baha ka long ka ba kordor hadu kata bat mentang ye penkut no hang ni bat ke baro ka bangin penkut ngan saong ye phi amen da ka bangin ai homework mo da ka bangin ai homework nga kwa ban pen ye phi kan ni ka dei ka sharak mo kini kidon lightly ngi tingi si ong mencha sha snong chungi sha mau pedang ngadai na mau pedang sha snong chungi si ong karenten ne kan ni ngimpat don light ngimpat don yung si thang da kan ni karenten on dang ila poi nang ila sa hanong thamai ngila kham kiu khundia la kham standard la kham yo pisate ni thiet pat sadakum kan ni karenten ka ba kham style kan ni de style em kan ni kan ni tiga bandai ka bangi min chuang isa mo pedang ni thangkum kan ni karenten tiendang ila sa anong thamai ngim pat yo lai ni sa wa thiu ni thangkum kan ni ka renten tingi ai ngo U Blei ba mentang ngim dan kam chu ban thang ai kini hanrei kan ni pat ka thang ba ka tebe ka thau ya ka jingshai ya kini ki chat ki bangi ngi ya lenti kadai am kan ni pat ka thau kata ka sharak ka long ka Ktien ka jong U Blei ban tebe bangin yo ban ya ka dengan ai homework phi ki hep ki be it ka blong very simple em kan ni ti so bha ba phin draw phila ban draw kan ni ka wei la ni phila ban draw kan ni ka wei tang kini artli ka wei na ka phila ban chit bat tho hang ni ka Ktien jong me ka long ka sharang ma ka Ktien jong me kan long ka sharak phi tho hang ni nang ta pat phi sa submit sha pastor kum tu kum ba phi ju le man ka Sunday ti kublei shibun ki hep ki berit amen na banta kani ke jinghikai ha kani ke step Di menta pat shwa bangin ngin yawai no ngan sa ai ka jingkar khu panwai kandan sakawai ka chorus i berit bha bangin yarwai lang phi ki hep ki be ye som bha ban yang lang ha yeng baro kat be phi don yarwai lang bat kini ki kongkong bat di baba bakin ya lam ka ni ka jingwai bat phin yarwai lang bat ki phin ya snok ti lang bat ki bat ngin sayo ru ya ka jingkar khu panwai bat shwa bangin poi shatanga kwa ban ai U Blei ya phi baro kibaya dan benta kibaya shim benta nado i sa ilaker i bala pule ya ka Ktien ke jong U Blei kiba U Blei na ya dan rengkat bat phi na kapor unlong ka syarak ka Ktien ke jong U Blei kat ba phi nang he nang san U Blei dan rengkat bat phi bat ye ini i me ba ai hi si mai sim i ba ai ka ni ka special number nganget scam ka jingit ke jong U Blei om dan da ka wei pat ka jingit lai tang da ka jingit ke jong U Blei kumbangi la ya keren mentan ka jingit ke jong U Blei ka ba hatu kata pila ban chem na yo anis rumo nila airwai nila ya keren teng shapang ka jingit nang ta ngi ai U Blei ru ya ki khana ki ba submit ya katu ki homework sebab man la ka Sunday ngi ai U Blei ki tu ki khana bat ngi yai duai U Blei iki ni ki hep ki beret ki bon ki homework sebentar play along online bat ngi yai kerpat ya phi ba phin ya snok ti biang sa sien ban ya shim biang ya ki ni ki homework ba phin ya le hayeng dak ka jingkan mau ya phi ba phin la ban ya chaprang ha ka Ktien ke jong U Blei but sa sien pat
ka jingpule kaba gerpang ya I baba Jason I bala penbiang penbet I bala ban ayangi ya kanika bangin yo ban pe haying de I baba Jason de la da imdan I baba kamut nginum yo ban yo I haying I penbiang ya kiniki kor ki bor kiniki light si kiniki machine baro tingi somat ai ngu yo U Blei dan rangkat bai baba Jason ya ki sap ki telen ki ba U Blei un ai api bat ya ki kam ki jam ki ba phin sanang yo ban ni tre nang ni shakmat U Blei un yai dan rangkat bat pi baba Jason bat hakani ko por ngan khot ya I lam ki lendo bat I na pi sebet ramsi ben ya lam ya kani ka chorus kabarin bat hadien kata ngin yo ban ya ngan sakar khu penwai ka bat ngin yang lang baro pi ki badon hayang Kalong kaba ha banyero you try kalong kaba ha banyero you try kalong kaba ha banyero you try ya ha jing shai jong try kalong kaba ha banyero you try kalong kaba ha banyero you try kalong kaba ha banyero you try ya ha jing shai jong try ya ha jing shai ya ha jing shai ya ha jing shai ya ha jing shai jong try try hakani ka step ngi ai ngu yeme ngi la yo sngo ye ki jingpule na ka Ktien ka jong me ye ka jing ngi yo ban sngap ye ka jinghikai na ka Ktien ka jong me ngi yo ban puson ye ka ko try ba it ngi yo ban yo sngo ye ki jingrwai ngi yo ban yo sngo ye ki ni ki special number ko try na ki have ki beret ki jongi but ngi ai ngu yeme ko ji su bi me sei ki khon ki jong me nado baki dang red ko try yai pen kup da ka bor ka jing sngo red aki yai hikai ki ku ji su bi hikai yangi lang ru ko try bi ki bala he la san yarap yangi ku ji su ba ko dor bangin long ki khon ki jong me bangin ya hakalenti ka ba kane ka Ktien ki jong me ka sharap kan yalam yangi ha ka jing shai ji su bi isnei bangin pai khmat chame ba tu ai ro kan ral ba ha ka ne ka stem ba ma me melong U Blei U bala baro U Blei U ba ai ya ka jing hikai ye ka jing snang ye ka jing tu kan pham ye ka jing so si ye ka jing kamen ye ki a baro nginom la bat ban cher kerteng ko trabi nginom la hiru ku jisu ba ko dor bangin yo ye ki jing kar khu ki ba mala the ha ki yang ki sem gi jongi ha ki jing em gi jongi iwe pe iwe ha ka ba why no tu ai ba ka jing ai a ka jong U Jisu Christ U try ka jing it ba ka jong U Blei ku pa ka jing yes lok ka jong men sim ba khu ha ki ne ha baro satlak jong ko perthai bat menta halakarta shabam ju kudro amen